Sa season 4 lembaga ni ka video ngakot ngawer berang pediang stop high pi kilong kemi kilong pa ki kun samla shiram berkentei hang ni pu kapri notrap kai kita ka benta ka bangakwa ban kren ngakwa ban sngau ngakwa ban address ka ni kapor kadai hadin bangi UI ban isaki pa nakaliang jong ka sorkar Asam kadon ya ke jing khanra mender kata ke jing khanra ya kita ki nongwan sa bian hapok ka state Azam bat ngiyui ba shisha ka sorkar Asam ka ale ya kata bat bun ki longying bawan sa bian hapok ka state Azam mentah kila syabe kila syaweng no na ka jela Asam bat ka ap shisha ka jingma ya ki jela ki ba marjan bat ka jela Asam kata kalong kom ka jela mikhaya nalor bangim don ya ki an ki kanun ki ba khanglat bat ki ba khang persya ya kita ke jingru wanrung bat wanmi kertlap jong ki briu ki banabar ki bangim itu itau ki ba laki day ne em wat ki nong song jong kari indieru ngimla ban penti kenai ki namar bangim don ya ka ILP ngim don ya kita ki mechanism ki ba biang ban digest lane ban khanglat ya kita ki nongwei lane kita ki barjela lane ki mender ki ba wanrung bi an hang ne pok ke state ke jongi kabas syau lingo susu kalong ba hadin baka jela Asam kalak khendra napang ya kita ki mender ki bawan sabi anya po ke jela Asam miu i ban isaki ban nakaliang jong vice chancellor mo jong ka school USTM ila kren ba nakaliang jong ka USTM kin saai kalat jing yada namta kita ki khlung ki khna mender ki bawan sa wan syong bi an hapok ke jela Asam bat habakila syabe napok ke jela Asam ka USTM ke badon hapok ke jelam klaya hana bakwan kedop no yaki ke jingkli ke bangkwa ban bu ni kapor kalong ba hatu ka jelam klaya ka sorkar MDA ka ailat ne em ya ka bakum kata ka ailat ne em ya ka bakum kata bat JU lada ka sorkar MDA ka sorkar klaya ka ailat ya ka USTM ban kedop ya kita ki kun mender yo wan sak bian hapok ke jela Asam hatu omdai bagi ni ki kun mender la syai ken sa penroy hang ne po ka jela miklaya tang hapok ka jela miklaya ngila ban ong bet namar ba ka school ba USTM ka don hapok ka dau ba jong ka briu nyau trap hatu omdai ba kita ki banri ka USTM ken multiply kat no lak kat no million hadin ki post name ki bansawan nang tei na po USTM hatu kamdai kani ka lenti ban syak telep no mangikom ki try muluk lada ka USTM ka school ba USTM ka don ya kata ka lat kalenti ban kedup ya kita ki breu ki ba wan sa bian ba wan rung bian hapo ka jela Asam ngikwa ban ong ba ka jela miklaya kamdei ka dustbin ba ki breu ki bala sya bread na po ka jela Asam ba kan kedup ka jela miklaya lane ka khendau jong ka breu nyau trap namar kata ka school ba USTM ka don ka jing siau kia ban kentiu ya kata karoi kapar lani ke imlang kesalang kedup ya kita ki breu ki balong jinwin nang ne po ka breu nyau trap ki jongi ki bun ba ki badon kam ya ka shelter home ki bun ba ki badon kam ya ka education ki bun ba ki badon kam ya ka kup kasam ka bam kadi namar ba ngidang dei ka jat ben reu pat ka jela ka baduk ka bamat sibun ki jing Henry ba ka USTM kan kedup ban ya kita ki kun mender ki bawan sabian bat ki bala syabret napok ka Asam namar ba ka jela miklaya ka briu nyau trap kamdei ka dustbin jong ka jela Asam leni jong kinu ki jela hang nepok gari India bat kom juru ngakwa ban kentuh ka ni kapor kalong ba le se ngi UI bat ni saki ba kini ki briu ki banabar ki wanra lani ki wan haka kerteng jong ki development purpose lani ki development activities Henry ki wan ban capture ki wan ban penjot ya keri bekejat ban reu hakerteng jong ka development larangi pai wat ka policy jong ka sorkar pareng hakim menhendai ba ki wan hapo ka jat ban reu nyau trap ka jongi ki wan hang ne hapo ka ri khasi ka jongi ki wan ban kni no ya ka sensar ka khadar Henry ki wan hakadur ba ki wan leng ba ka khai ka pateng anda kila scam kini ki briu ki banabar ngila ban ong bet ki bar jelalan ki mender ki wan hang ne po ka ri ke jongi leng ba kita ki development purpose lan ki development activities han rei suki pat kin sa te mrau yang abat ya pi leng ba bakila ban kni no ya ka sensar ka khadar te ngam tip yo
Kandi ke jingkran ke jonga yok ka penbitar biang ya ki hek sarkar namar bakal don ke jingkran ke jonga lengba kata ka non violent movement lani ko mengilak ban ong lengba ka polisi jong umat makan hi katakan non cooperation movement kaba ngim ham ya no ngim penmen saw ya no ngim berngam ya no hanrei bangin sub tang bangin boycott no ya kita ki produk lani ki mar jong ki hadu ba penlong ya ki hek sarkar ki officer sarkar bitar selah ki hadu bakin penlong ki pan file case nga bat hadu ba penlong ki bakin khot hajir sendon nga hakaba lasngi friday ka shitarik khatwai beje mentau benai agos kan sadon ke jing khot hajir ban sim final statement nga hang te po sardar police station hakapor khatwai beje hakaba nakaliang ke jonga ngalak keren ngalak convince ya ke judgment riu ya ki kun samla produk persnam ba kom ke judgment riu ban lat na ke jing jam dau namar ba jing lehe ba jing pen i attitude pen i jinglong jong utai ubar jela ubadon ya ka dukan economic pharmacy yang te po PB ulap pen i ya kata ka jinglong ke jong hadu bu uang ba umting ye no buat la kataru ngiklam lek de ka fus nanti ban berngam eu han ngilek da kata ka non violent movement bagi persya eu lengba ka demokrasi polisi democratic opus keba ngi boycott ya ki products ki jong ya kedukan ke jong hadu ba penlong ya away ni ki police officer ban file case nga ban file FIR nga bat last Friday kan don kajing late hang te po Sardar police station ban I statement bat ngangaj ba kini ki barjela lani ki mendar ki basa hang ni po ka ri khasiru kin apet kemang mano kita ki khasi ki don em kajing ya teli ki don em kata kajing ya teli lani ban yarap namta ki produk prasnam khamtam kita ki bakren namta ki isu bat ki dauba jong kari ke judgment riu namar balada telot nyilak ban ong kamut ba kini ki barjela hangta kinang yuk yangi nakli kom ke judgment riu bat hangta ngin salong merau sisa hagwe kesni lada ban kran ru ngim long su ban yakhi ru ngim long su sak e pat ka ban long yangi nabanta ban yada namta kari ke judgment riu ingat skam ba ka jela me khaya kamdei ka dustbin jong kanu ka jela hakaba hakaba vice chancellor jong ke school ba USDM unong ban kedup no ya kita ki kun mender ki bawan sabi an hapo ke jela asam bat habala syabret no napo ke jela asam ngi kentu ya ka sarkar le e ka kam ban ai ya kata ka warning ya uni vice chancellor jong ke USDM ka ba Ukraine ya kini ki kentin namar ba kom ke judgment riu ka khendau jong ka bri nyau trap kamdei ka dustbin jong kita ki barjela lane jong ki nuki state hang ne po gari India baki basha tam kentat na ki weipat banwan bread hang ne po gari ke jongi kane ka khendau jong ka bri nyau trap kadai ka nong kenti jong ki khun ki hajar hang ne po ka bri nyau trap wat ki khun ki hajar po ka bri nyau trap ngim don jaka ngim don puta ngim don ying ngim don sem balai ngisbun namta ki weipat ingat skam bakane kan long ka khubor ka message syaka judgment riu bat komjuru syaka government syaka sarkar MDA kublai sibun ngin sekendu pat hagawi kepor